Ha ka jingïalehkai Indian Super League, ka Mumbai City pyrshah ïa ka Bengaluru. Wat lada ka North East United kaba dei ka club kaba mihkhmat na ka thaiñ North East kam lah ban ïalehkai bha ha kane ka samoi, hynrei ki player jong ka thaiñ North East ki la lah ban ïalehkai bha ha kane ka Indian Super League. Ha kane ka jingïalehkai ka Mumbai City pyrshah ïa ka Bengaluru, haduh kumba lai ngut ki player na ka thaiñ North East ki la ïoh ban pynkhih jar na ka bynta ka Mumbai City. Kata ar ngut na ka jylla Mizoram bad uwei na ka jylla Manipur. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki team ki dei mar ïa kajuh bol, ha kaba ka Mumbai City ïoh haduh 49% ka possession, katba ka Bengaluru ka ïoh 51% ka possession. Kata ka mut ba ka Bengaluru ka tam tang 1% ka possession ïa ka Mumbai City. Ba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Mumbai City ka la ïoh ban pynkhih jar nyngkong tang ha ka minit kaba 14, bad kane ka jingïoh ban pynkhih jar nyngkong jong ka Mumbai City ka dei ka jingbakla jong u defender jong ka Bengaluru, ha kaba u Pereyra Diaz u la ïoh ban thep gol na ka bynta ka Mumbai City. Hadien kumba shiteng kynta ka jingïalehkai ka la ïaid, kata ha ka minit kaba 32, ka Mumbai City ka la ïoh biang ban thep ïa ka gol kaba ar ka jong ka, lyngba u Lalengmawia Ralte uba dei na ka jylla Mizoram. Lyngba kine ki ar gol ka Mumbai City ka la tam ïa ka Bengaluru da 2 la 0 ha ka kylla step. Ha ka kylla miet kata ha ka minit kaba 58, ka Mumbai City ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba lai ka jong ka lyngba u Bipin Singh. Bad ïa kane ka bol la pynbuh da u Pereyra Diaz. Bad ka jingïoh jong ka Mumbai City ïa kane ka gol ka dei lyngba ka jingbakla u defense jong ka Bengaluru, ha kaba u Pereyra Diaz u la ïoh ïa ka bol bad u la pynbuh ïa u Bipin Singh. Ha ka minit kaba 74, sa shisien u player na ka jylla Mizoram u Chhangte u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba saw na ka bynta ka Mumbai City. Bad ka dei ka gol kaba itynnad bha kaba u Chhangte u la ïoh ban thep. Lyngba kine ki lai gol jong ki player na ka thaiñ North East, ryngkat bad ka shi gol jong u Diaz, ka Mumbai City ka la lah ban pynlem suk ïa ka Bengaluru da 4 la 0. Bad lyngba kane ka jingjop ka Mumbai City ka khlem pat shah rem ha kane ka samoi jong ka Indian Super League, ha kaba ka la ïoh ban khur 15 point na ki hynñiew tylli ki jingïalehkai. Bad ka wan ha ka kyrdan kaba ar ha ka miej ïa 9 point, katba ka Bengaluru ka wan ha ka kyrdan kaba 10 ha kaba ka la ïoh ban khur tang 4 point na ki hynriew tylli ki jingïalehkai. Ka jingïalehkai kaba shibit janmiet ka long ka East Bengal pyrshah ïa ka Odisha.